ban kami nak benta ka bha kamiat ko jong ki samla puli ha ka jela haki khindia tayo balala lami sakawai ka seng ka balatip ka Meghalaya Confederation for Academic Welfare hadin bala seng ya ka hakani ka tayo hakasian ka benengkong la yo I ki kam jong kani ka seng ka balami pat ba ban thung bujli no the way pat u Vice Chancellor ha ka school ba North Eastern Hill University haka arfuri turek benta ubnai nai wieng arajar arpo Yidukot jong ka Meghalaya Confederation of Academic Welfare MeCAW hapo ka jingelam jong convener uba roy kupar senrem rengkat kisamla pulie begino hikai jong school ba North Eastern Hill University kilami pat ba hapo ka kut jong di school ba bandawa na katanat pulie puthi jong ka sarkar India ban ambeteng shu ya ka samai trikam jong u Professor SK Srivastava kum u Vice Chancellor jong ka school ba NEHU hadian belakut ke samai terekam ko jong u hakani ke jaka puli hakani ke sengi ki dikot jong ni ke seng rengkat ki samla bagi no hikai kumju na rilom garo bat ki samla puli bagi no hikai jong ka kyang nang ba Government College Juwai kila penlong da ke jingyat pat ba da ka basedang na NEHU Central Library bat ya ter bat penkut ha administration block hadian ke jingi ki ke bajai-jai hakani ke jaka na kaliang ka Meghalaya Confederation for Academic Welfare kala pharu da ka jingtho sha menteri jong ka sarkar pedeng ubakmi ka Ministry of Education u Ramesh Pokhriyal Nishank bandawa na u ban Weng no ya Professor SK Srivastava kum u Vice Chancellor jong ka school ba NEHU da ka bakdawru halor ki babun ki jing ko trekam ki jong u ha ka samai balalek Kumangitip hi hakajala hi bro ko wengi don tangkan ni ko ka Central University katakan NEHU ya kabala seng na du snem khak na spa nyo fulai house nem arjan rio ka UGC kala ai katakan nam ya ka NEHU kum kata ka University with Potential for Excellence hau arjan rio Reng yu ipat hau news nam arjar arfo bakarang jong ka NEHU kalahyar nakisias pa tali university ki badan haka India hi bro ko we kapoy hadu ka rang ka banyofsa ka jingkli kalong manu belong responsible na de banshim ka jingkli halo ka ni ka jinghyar jong ka kardan hang ni pot NEHU filai iya hagini kisaw basan tali gisnam UVC ubri ukli jong ka university haka jing shaw la de ban shimlang la de ban kunthop lang ya baro ki ta ki stakeholders ki badan hang ni pot NEHU la kalong ki noikai la kalong ki khna puli ne ki nong tray ki staff ki badan pot NEHU nang yu iba hagini ki saw ba santli gisnam nadu bawan ni Professor Srivastava babat kum VC menta nakapor sa por yu i gajing yakhi la kalong na kalyang jo ki NEHU sa ki staff association la kalong ba ki NEHU ta la kalong ba student body tekani kapen iba ukli jong ka university umla ban yashong la ban yasuthu jingmut bet kita ki khot jong ka university barokwe to kumnung in khmi lenti bahapok ka jing yalam jong niu brio ka university ka NEHU university kan kiu haki kerdan ke jong ka tengi iba kani ka de ka failure on the part of the leadership uma ka jing yalam jong Professor SK Srivastava ti nakaliang jong meka ka demand ka baningkong hi kalong ba ka search and selection committee ya ka bala thau ban jit ya UVC ban shim kum permanent VC hang ni kide ban penkloy ban thung no UVC dakaba kumba kala kular hakini gisngi bala dem ngi ban kalyang jong u ba elhek ulit cha Delhi ban kendu yo education minister ngi ula kular bakan kin penkloy no ban thung UVC apo NEHU tengi khmi lenti bakan ga search and selection committee kanum simpor kan thung no UVC bopura ka baar ka jing dawa na kalyang jong mekau kalong ba Mantan adu snem khat nai spa nyu fulai hadu kan ni tang uwe u tribal ngi yo ban long VC apo NEHU hadin doktor pakem 4 don shu u belong VC NEHU kajikili kalong ba hatu kibri ku jongi lani ki homegrown professor ki badan nang ni na NEHU kim long qualified banthung ban long VC ban lead ya ka university katte tali ki snem ngi lawan kala ayat kan NEHU hang ni ngi kwa ban yo I ba kapor kala dai ba ki homegrown local professor ki badan nang ni na NEHU they should be given the responsibility ban yalam ya NEHU kum VC bathma ngim kwa shu ban yo I ba ya katam jong Professor Srivastava bandang extend na markat kum statute ka don hi ka bala man extend sa shitam dai nakaliang ka jong I nginom sha la nginom ailat ba dalele ru ni ubri unwan biang ban wan long VC biang ni kabar ka kabalai ka long ba kidon ki head song ki department ka education pa English ki bala sha Weng claim daw hong ni VC momentang ikwa ba yaki dai ban restore biang kum ki head jong ka department ba ka ba khadu ka long ba
Hakini kisau bat santli gisnam. Kila don shibun ki financial ki administrative ki kam ki fair ki bau ni VC ulale ang po NEHU ngi kwa ba ki bor ki badai pej ya ka university ki dai ban investigate thoroughly but ya responsibility dai ban fix ki tu ki ba pendon bakal kam bakla ya ka bor ke jongki hang ni po university but nakaliang jong ka MeCAW mentang ngiladap ban penkre ya ki jing tho ya ka bangin pha show education minister jong ka ministry ka education ministry jong central government kawai gajing tho ngin pha show prime minister but kumju ru show president jong ka India badai visitor jong ka university kat kum ka NEHU ang pamaki ki dai ban investigate ya gini gijing ja ki baja hang ni hapo NEHU but kumju ru ban pen urlong ya ki jing Dawa ya ka ban nakaliang jong ka MeCAW ka bu hakmat jong gini ki bor ki badai pet ya ka NEHU